Kublai shibun parlok na pedang subhai pi syakane ke channel ke jonga. Dementa ngawan ra IP yakane ka wei ka notice kwai ke bahit bat ke ba ibang da shisha. Ka tiket kalong ke ba dang duna bat ki price bat kilalong ke bahe da shisha haba pej yakine ka notice kwai. Kane ka dei ka jingi kop kwai setish po tan jentia semorong keneng. Jing Yakob kwai dokha balapania de iba di moklo bat iba es sotun rengkat bat ki parlok jaka maurang keneng pung iba i wan plilang war lawang kabai tiket hakane kasingi galong praspa sirang wyang uwei kwai katarikan long haka arpun riu turik pra sunem hajar arpun riu kapor ban sedang kadai kendai siteng men step bat ensapen kut pat ha kapor sau siteng janmin hakatiga singi en pen kwai ha baro santeli kipung kisin baladep dap ki price kirawon kimdei ban pentut ya ka jing Yakob kwai dokha ka jing Yakob kwai dokha kanyaj be chakman ki price ru gila long ge ba itana chisha haba pej bat haba yanu jor bat ya ka tiket ka bairung ka price ka banikong kalong hadu spolak ka baar lailak ka balai silak ka basau silak ka basan silak ka ban riu silak ba nyeu silak ba pra lai pojar ba khandai pojar ba sporu pojar kin sedon ru ki consolation price ru gila long ke babyang hi haba yunu jor bat ka tiket namar ka tiket praspa bat ki consolation price kindan hadu arphongot marmar san hajar marwei hakate ke singi yiki dokha baro ensim jingtheu lot yiki habaro ki jaj dokha omsha ban basa jingbam lupa kat bom padde kapor ban khwai nalor ki dokha rim ente dokha thamai khat ar kwintal haka khat pra tarik banai pra snam arja apun riu porman step kino ki ba kwa ban sakhi ha kapor balathe ek dokha kila banwan ha kate katarik ha kapor balabo endon kinong di wi di khnyang ha kate kesngi ya ka jingtip ba company la ban phone ha kine ki number pranyo pra lai sawar sawai pat khandai pra nriu lai ar khandai iwei sawnyo sawai pat khandai lai pra lai ar san pra khandai pra nakabanta ki rowan ki bawan ha kate kasngi lapen biang yaki parking tekumta habawan hababiang ka parking kalong ka bakhamsuk yaki parlok rawan hakate kesingi kan sodan ru ka logidro ka pahit bha pat ka ba itanat hadu kata namar bala ai jet hababun teli kikali lane lada pikwa da kapisaru ka price ka banikong kalong komne brand new bolero tip top model hadu lightly lane brand new Brezza VXI UA point Sun MT hadu lightly lane brand new Celerio STD hadu nriu teli lane nada pimtre ekite phila ban siemru da kapisa hadu lai pholak tingka phila ban jit hadu lai teli sauteli ki option kanek la desha galat ka kabuk siar yapi ki parlok ki basimbanta hakalokidro
haka kerdan ka baar pat phila banjit hadu lai jaj ki kali lane da ka pisa. Phila banjit yakini ki brand new Bolero top model lane da ka brand new Celerio ST DLXI arteli lane phila banjit da ka brand new Alto K10 top model arteli lane da ka pisa 10 lakh tingka. Haka price ka balai pat phila bansim da ka brand new Alto K10 STD lane da ka pisa lai lakh tingka. Haka price ka basau phila bansim da ka brand new Scotty lane da ka pisa 10 lakh tingka. Kabasan ru phila bansim da ka brand new Scotty lane 10 lakh tingka. Keban riu ru da ka Scotty lane da ka pisa 10 lakh tingka. Kebanyo wa pra ba khandai ru dehi da ka Scotty. Lada pimtre ye kita ki Scotty phila bansim mar 10 lakh tingka. Kador tiket jong kane ka Lucky Draw kalong lai spa kawai bat san spa arteli. Kapor ban penyelek ka ye kane ka Lucky Draw kalong ha kapor lai beje janmit.